jong ka Bible haka page ka khadlut tam jong ka Bible kidon kini kikantin kiba small janat kiba ngakwa ya kabangan boleh hakmi ngawan kloy sok uta ubaya sumar yakiktin jong ka jingya tulpa kani ka kitab ka khadar hakmi ngawan kloy badan nong jonga ka don lembanga ban ai nong hawai baro kumbalong ka jingle jongo nalong mga ualta baru meka uban kong baru bakado ubastang baru bakut Sohkhia kibala saja lagi jangko bakin yo ya ka hokkaban wan sau tau ding ka jinim bakin yo lai besut ka kita ki khardok sya kata ka nongba khat ka bakan yo te uman sim bat kata ka nong lai kurim ki ong to wan babu tau bayo snow to nong to wan Bajaru bersiang tu ayun wan, bajaru bermontun sim yaka jong kajingim kebaarko, utau berpla yakini kiai ruang sisa ngawan kloy, amen, tuan try Yesus, semua paman bud yang ayat ini dikentin, sisa ngawan kloy amen tuan try Yesus snow tenan bau Yesus Kristus try jongi ubalaang to kala kabumut batong nek ya ka gospel to kala kabumut batong nek ya ka gospel kadai ka khubor babha ka khubor babha nakabenta jongi hakana kanya senggalong paune ubalong to kala kabumut tong nek ya ka gospel uang ru yakini kikantin mas ngotiang hakmi ngawan kloy bahkan nong jonga kan donlem bana hakmi ngawan kloy bahkan nong jonga kan donlem bana haleluya banai nong hawai pawai baro katumba ki jingle ki jongo labha lasneo hakmi ngawan kloy une walong tu kelab mot tung ngai de costa u khot yang i kum ka assembly hagan ka por ka manta wong hakmi pidon ki khat hato phemioi kidon ki bagidon kamban kai habaro saudong kidak ke jingwan ke jengutrai Yesus kokmi ya kidak ki bala pendep ki ban sadang yai ban pendep ki baya cho yang apa dia pi ya ke jingwan ke jengutrai bai jengeu Yesus nila ya kren hakaje seng ke bala dep ya ke khubor ke kodor ya ke gospel bagi ke tor jongka ya ke jinai ke bor ke jongka ke bas nongoe yo bai jingalam juni ya ka jingala ka bumot ba ka gospel une ubala khot ni sagane ka jingala ka bumot upun kanao yang ba dia pi wong hakmi ngawan kloy behold I come hakmi ngawan kloy kidak ya to utrai ulajan banwan hagaji seng kabaladab laya to yaka bor jong ka science and technology hagine gisni kalong ka shisha niyo yagane ka communication revolution ka jinglong ka pala sibona ban pek yaki lai post of snem but hagine gisni ki manta ki mobile phones ki badon haki pla ki jonge ki desktop ki laptop ki palm top batun joro ki badon hagi phone yoni ki WhatsApp ki email baki bukum kita ter hagi internet ki bangilaj kaya cho ya ka jingro yo ki ne kisni ki bakhado wala ya cho hagi seng ka bala dep ya ka jing lai share ko
how Mars ubalong away natin medbneng kibas din hagapor yung kasngi walay to hagaktin ka yung ublay hagisngi kibakado kajin tip kan ng roy kini tauskum how nai ba hagi medbneng pat gila jilong hagi nikisngi kibamanta lapentek ya kajin ya cholopa kaktin kajong ublay om hagisngi kibakado kinong kitma baginan snail kanan snail kabalajia katbat kajing alatma kabahamilis kabangningi pule bagiyoi lembak kita lebih on screen gijonge rengkan lembak kijing berken kitma kibalaban betai hagini kisni kibakado hakabaki kren ya kajing sup hagasentur rengkat lembak kajingnya penkrek ya ki powder ban yaki tiartma kiba sharkai kiba lapan penjot yaga percaya yongi hagaba shikaleman utrai on sawan kita kito kita kipani utrai Jesu ulajan banwan haga buram gaba krau kajamo kajing kiang jong the gospel kador jong the gospel lapuri hangne o Jesu Kristu utrai ubala yapa kaulari la tepio ubala mi Ola kim na shabneng, and he is coming back. Unwan pai pad, haga buram gabakrao, watianel kijamo, haga bakawe kasni, min sayoi del kijong kikman. Hak me ngawan kloy. Kidak kiba beni yaga jingwan ga jong utrai Jesu kibala pentak hagini kisni kiba khado bombalong hagisni ki jong Noah onga tin ga jong blai kidang ya bam kidang ya ti kidang ya shongkurem badi ai shongkurem ye thong badi te hebregan wan ga jing chot ga bakkandet bombalong hagisni ki jong Noah ni don hagini kisni kiba manta kiba nakalian jong kini kiba study ba kiba pek ya kayim lang kasalan kadon ka moral chaos lane kata hagaba ka jilong ka jingim jong kipriu kala dok kala pay kala nam na claim gauria dikam dot dikam jukria dijeng sneo hagene kisni kiba khado kiba ka so jong ka jingya khalai kaba wan hagarui ka jongi kaba la isne hadu kata kata nang ka kya tom kaba wan hagene garui ka jongi kaba la jole nanu kanong basolong padhaman la kawai pakawai kanong kisni kiba khado ka khalai nioi yaka Autang hakin nong ba ki jongi nioi yaka hakishnong ki jongi ki bakandong tam nioi yaka jing yaka dia nioi yaka jing hauria nioi yaka jing halai kajing jot kapercay hagini kisni ki bamanta kakian kadai na du chok kapalawan man penjot ya kana potai ka jonge hagan ga dia seng asno si puna na pedeng jong phi ki badang di menen na pedeng jong phi ki bala penso si ya yin na pedeng jong phi ki bala leki kam thala kam sneu kam jot kam pai de kam na batau jong ga jin di pati la nga thaka tu na so banwai ki wan hagan ga dia seng kan ne ka dei ka so na du jok ka bon rong ha yin jong phi kaba shong hati almari jong ke yeng ke jong pi bala puri halan tet jong ki fritz ke ing setja jong pi di bala penjot ke yeng ke besem di tak jong mom hakangap jong galok ki kon ki ti di wa fi shop wa fi kanjat his no seat man stop he wan man net he let it come your snail nakata wa fi langat ka jing di ka jing bam dan ne ka sot kan thai na du jok ka bala jok perthai penjot perthai hagan ka ji seng ka bamanta don na kitu khot jong ki balang gi jongi don na pleng ki delegate don na peteng jong ki bala wan hagan ka lampong pa jong ka jing sekri ki bala ngat haga di ka bam hagan ka ji seng ka bamanta no ye fi kala ka bot what sa bagani ka sot kan thai kan jok perthai ne ka jingim ka jong ki ka sot kan thai ka ba wan na du jok ka de ke jing khalai kajini khalai hagi ni sri ki bamanta
halaki jong ke dur ba ki rukom ki bo pher ka jing ye khalai hagi ne sni ki bo manta haga kerteng jong ka archery ko long ka sport ki la pan ka long ka jing ye khalai ya ka jing ye bi ba ka jing ye ticket ka jing ye kni ticket na ka banda ki jing ye khalai haga ne ka dur ka bala khot da ka tin khasi ke jong ni ka ba ngasngo ye dai bha tho tim ngasngo tna ti bo ne da ka tin tho tim ki tho ye ka jing tim batine gila joh ki babon ki la suko rusotan ha ka jing ye khalai haki rukam ki bo pher bat menta ha na ka start technology ko mo gi doctor snai tang menne la pron ki ne ki rukam ye khalai len ba ki ne ki bul len ba ki ne ki bor bat ka par chai jong ge jing ye shat shikor ha ka bam ba ka ti ka jing di khian ka jing ye khalai lalu don na peden jong fi ki bala haba ka jing ye khalai don na peden jong fi ha na ge sen ki badang don ki tiket tho tim ha ki pla ni jong fi don ha na ge sen u pleu phak nang ye fi kala bha bo fi thon ton kho je ki pla jong fi ha na ge por bo man ta chim ong atrai na do man ta man lai loi na ka piat na do man ta man lai loi na ka tho tim na do man ta man lai loi na ka ye khalai ba nu trai u la ban pla je fi hallelujah ulo mu ju trai jong e but the way the foot and tay go sir tay tam na di jok ka ba wan ha na ka ri ka jomi ka de ka auria ka jing auria ha ki ne ki sni ki ba manta nim ji om u auria ni om ka auria ka kan tay ka sui kan tay na du jok ka syukur bat kan tay bat chinran Kini kisni ki bahato ki bangap hakaria ki bahap hakaria ki deyong detan ki misses ki babon ki bayajgi sngopa hagat jingyalam hagat jing syukur jong kene ka soit na dujok ka balak tem ye ka jingin ka jongki ka bomri jau taju ka bomri jau nong balasni ka bomri jau minister ka bomri jau chokidar ka bomri jau officer ka bomri you know, you have behind, you not pray the carvery, you are not having a life to live, you didn't judge you a survey to get a snake. You see, you have a cardo. Pertay, the way a sugar. You way, you palm, you dip, shongurim, I shongurim. The jing sugar had in a snake. The jing sugar, I give a bone, but you rukam. Kijing syukur kisni ki bakhado ujisu la jan banwan ka painong ga bafifinyo labha lane la sneu ki kam ki sneu ki be yefi ki kam ki sneu ki nom kut halu jing tab ki kam ki sneu ki ngam rang kat lemba fiat liu jing tab ki kam ki sneu ki dei hadin jong ka jing tab ro the judgment of God ka jing bishar ka jong blai kan lap yevi kan lap ye way paro ka painong ya ka bola pan kra thank you choir Hirwai ya jirwai, hilarwai lut, ya ka message ka banga don ban kran, ya ka jingwan ka jong try Jesu, ya ka painong ka bon ai. Thank you. Naga benta ka tu ka jirwai ka corridor sibona, ka ba kran ya ka jingwan ka jong try, ka ba kran ya ka painong ka jong try, ka ba kran ya ka jing ainong haway paro. Wat berkat Finland. Hila ban laj napo jail, hila ban laj napo along jong pulit, hila ban laj na kajeng bishar kajeng nong bishar patai, hila ban laj na kajeng bishar jong kapalang halor ki kam give a free hila. Hila ban laj na ki disciplinary actions jong kapalang give a porn. Nobody knows. But you and God knows. Tiba du blai fit fit ayuf helale. Wat shamhane rangkat ba ke jin pang pop sa dono jongke. Wat shamhane rangkat ba du sang jong pop ko bataj fi.
Wat samhane rangkat begini ki kenjeri khom soitan ye begini ke chongpe. Set yourself free. Nolong ya lagi ki balag lo. One so try. Hashwabo one hakaburam kalakra. Hakadagasni unsong kilek no nanga. That day and this day, that don't get in your pair ng mini berasagni. Hagatagasni unong kilay no nanga. Today, mantagasni uong if you one hana. One hana. That don't get in your pair go crowd. Habo try uong one hana. But the jinky pop ka jongpe. But the jink tang man sen. But the jink jar. But the jing hap, but the jing talon, but the jing talon no ka jongpe, haki jing ju clear, haki jing jot, haki hor, jong ini ki sneaky bakado, o try why la jong ka ki ka man ka jong, oh my child, the con jong, rise up, yen joy, one hana, oh one hana, ki baro ki batak, but ki bakshia ka jingkid, ki ngan ban jem yepi let off your response of in your snow you're going to begin cut the down long panem kabo to one na o try to na ni pi ko jingma ma yang abrabne Ngolong so emotional. Tak baik kedon mo cuma. Habang cek badon, kibru kepada bentang lagi pemut. Kita jiwa syukur dan lagi ni. Jiwa snow dah. Jiwa boat lagi. Jiwa pilot dah. Jiwa jing hot ke jemu Yesus. Kamu wan hana. Utrai uni rap na bebentar. Hinrai hakatakat sini uno. Hilai no nga. Ngami thoi pi. Ki nom tray woman. Nga kerpat yuki di para teman besan, di para nong cerai, di para nong tray. Kalong kong badong unampliang siliang yaw dono jonga. Habang snap yung ginagigantin, kibaw jisuong, kilay no nang apikin ng tray. Day kidukot yung kabalang, kiba tray woman. Wicked, kiba tray woman. Tamu berai bercet di kejeng try kejong. Kunong i try, hangong i try, ayung ela try, kepainang ayung enjau. Ban ladakat day kata ku para upailang jong try. Ladakat day kumta kata ka kubor, yaki basyong haga nakapandal. Mau try unong haga waikisni, nami toy pi video try moman. Dan no tamya pi, halor jong ne plang jong nakalampong. Kikam kita filale. Kilongkong kiprek kibasak pemnaksu kan mau mano-manoro. Ngapil ya pihagan nagasni wat penjot ay lagi jong jangan. You have to write your own destiny. Hagan nagan mau faisni. Dato baki pi yenjot nabi daga song bi jong fi. Wan haga jing khot ga jong utrai jisu. Day haga khot uke speaker, day haga khot u pastor baru preacher. They were caught with what on to fila ke bemut ngek je ke gospel ngawan kloy. Suara manuan ngakwai piba pinuan nana. Kajiwan ke jong utrai jisu kawajan. Unai nong hawai powai pa. Badai suara ke porkan kutna. Ke purpose ke jingwan ke jong utrai jisu hagan ke potai. Day tamban bisa berbanai kan nong ke jong. Kani kalong kesni yung kajang panim kajang utray. Uwan ya kawan rong no yala kajang kapalan. The rapture of his saints.
kajing rong no ya kapalang. Bakane kapalang ka mga kren mentah ka nagapor kamday ya kat denominations. Kane kapalang ka mga kren ka nagapor kaday kata ka bagiong ha ka Bible the body of Christ, the message of Christ. Kapag kentuk na diday palang paro, kibalayo ya kajing sirsta, ba utray unwan rong no ya la kajong kapalang. Unwan rong no ya kibala sirsta kijomo. Utray wong ngayo iya ki umat jong kikokon. Ngayo iya kajing patjing pra ka dono jong kikokon. Ngayo iya bagi haga jingin ka jong kipilamat ya kadujok ha pertai dekon. Mawan mentaban rong no ya ki. Kibala sirsta kijong utray. Wani shem yo hasoy meneng. Walu pai ba angel bangla nyosyo kumusyap karuduryo. Wani ruway hallelujah. Ruai ya ke ruai jong ke jing panem wan ke tho ya ke kamba palagi jong utrai unwan rong no ya ke jong kabalan. There was no sigalong the born again Christians di panamat ya ke jing karsin jong ke kon Kristen bon sen ngasem kila bon kam sibon hakaban lek ban witness ban lek ban ya tho ban lek ban pla ban lek kumta nakap benta utrai ni kelek ban kret ya de ni kelek ban baik ya de nangai talong kajing sisya namar ngayos ngau ya gani na pulpit na golopati man bangadang kana badon ka way ka breu ka bala dep engage le tek tin ban yet ho ban way usama bakodor shibona well educated, well qualified, ubreu, ubabreu, ubadon bulam, ubreu, ubakup ya kadurblay wajah kajim habreu kristo. But on the that engagement, la fix ya ka wedding, hakaba on sadon, kata kajim kentil kurim, kaba crow. Baru neu samla ngayo toybi, ulong samlau balak terku jamutrai. Baru ong ya kene kasamla riu kentai nanong gendong lese kalaban long. Wong I will take care ngan le lut mga nadong sedong. I'll pay the price ngan siu ya kador jong kajing ya kentiu kurim lambat pi. I have everything. I have everything. Nasukwa ipi kalong tang kane kaway. Get ready for the big day. Get ready for the big day. Nakapandangan na kasi kabakraw. Nang finlong ready. But kabas no tambula, but kabas no si kalong. Baka nega samlan nong kendong. Kapalayo kat iya kene kabuksir kajing naw ne ubat gumune ubandon bril syuhat perkait kamu kabunkam alay ito nakaway kayin sigaway kayin kaongan saya to yakan to sakibanang to kalait ba kayo to sigaya to hati kato kan ki priu ki pagkasyane na marumpat don mobile santek sa gibisni kapani yakine ki siti ki bauto kakubor ka kente ya dono jongka baka basosi na basosi kalam bayagasni banyato kaklet no but kat baganang penpek banto city si Amerika namar bau study hapo Amerika hagi bisngi di ba umpat don telepon wala nang wasilong ro ton ka way berarti bat kat banda boy ka city jongka hao cross on the way ulat don lepa ka jahat baruan pai dapat jingkemen ulai well dressed rengkan lemah ki perlok ki jenguk ki boleh jit kerbang ban light na ke benda ka big day ke sini ke bakal
on dalam poi hanta lalengok bat jing bat sem lalengok bat kur bat kemi lalengok sau pustar on kun nu la on kam don haying kale ye thok galeng ye kata ke ye thok ka mong tip lan usni Gila pun kami ginong yalap banlay yetho yagan nagasni bakraw. Gila klat yaban check yalade. Gila klat ban pay yalade. Kituman basan na ki rangba balan. Ki Bible man ba ki Bible woman. Gila pun kam ban rakot ba ban lek geleng. Gila klat ban check ban pay yalade jong kajong. Ni klat. Ni bolting. Ninang man witness, ninang man yato. Henry gani kalong gajing sisa gufra. O parabangay utray jisun soan. Layakas ngingim tip. Let's be ready. Let's be ready for the rapture. Let's be ready. Tongin long kibala kloy. Tongin long kibala kloy. Tongin long kibala kloy. The jingli mata haswaban kutno gana gajing seng kalong. Are you ready? Feel a glory. Feel a glory. Kajirwai Sheman saying, Gabay Pastor Quillington yearly, Agawega me, ship Tangsanya, Ilo snow Yagawega Jingrwai Barwai Tianel. He Nabachia Umichabar, Bejabaneng. Snow Tangi the Sur, Baduonga de Jingrwai Yogianel. But you got to get why I talk, how you why shouldn't say. You can gain Jonka, the own open crack, open crack, no glory, go home by you. Open crack. That you want to try, Galahajan. Pastor Quillington, yearly, at the mouth, you see, but a talk city, no boy, US, you're getting on Tau Jim Why, Shaman Sam Barrow. You told you got a testimony. Gabay ito, bagi jubang, ya ka jing sisa. But na ngayon na itang kajing ruwahan yung kaya. O Jisu haga nga poro ang tupan track, get ready, one. O try, unyo van per who nagabantadyo eh. Haga ni ka page, kabagkantang, kabaghadlo yung ka Bible. Kabangam kwa ban simno yaki jing shisha ki baton na kane ka page at ki bangam kwa yaka ban at halor kini ki subject bakraw wala talk hagan ka page naman ka kting ka jong ubray go no was simno ala ne o pantam na ke on bishar yo da kini ki jing yap them ki ba shirkai Hakane ka benta jong kane ka page. Kabakren yo Jisu como close the patronai, the bright and morning star, the coming King of Kings. Ten. Give a one. Give a long ka gospel. Kumalakren na ka Jiseng kalada. Bagani ka gospel gawang. Sohkhia kibala sight yalaki jangkok bakinyo yaka hokman rung sakata hima where and when hano batlano one sight yakiniki jangkok ki jong Christian majong gibanay come day haka second coming come day haka jinwan baru Jisu kajin san yabi jangkok kajinim bangay kabalong kajinim hok kajim hok kajongki kadai menta kasni today is the day of salvation menta kasni kadai kasni jong kajim kunim on day haka second coming kadai menta haganega tarig, haganega kanta, haganega jaka, haganega shnong. This is the day. Utray on yara, yen, sak yakitan ko kajenge, kibalabit kitlingit, yung kakhalay ka orya, kibalabit kitlingit, yung kipok.
bala buri bompran bala bantep, washed in the blood of the Lamb. Side hagasnam kajong kolumlan. To one side, to one side, to one side, to one side, to one side. Hagasnam kolangron la popla ta ya vibaroshe renye to one side hagasnam kolangron ikiram hagi missionary way jami di bala walam ya kan kijing ruhai ya dikentin bagi sur jongka kabala walam ya dihajar Thô hajar ki mensen hagi kicat jong keting nagawri to inside before the coming king swabos em ban sawan pai sight to sight ya ki lagi sao han in lebat kayor lagi sao go cho Gilong kadus nyolang brot to one side, to one side, to one side, to one side. Don't wait till tomorrow. Tomorrow never comes. Wala abhadola shy. Kala shy kam jowan. Kamanta kabangikran. Tomorrow never comes. Hilaban nom yo yakala. Sa sisayin pat. It may be the last time. Wangel jong kajing yapu lapan tem yofi. Hasiteng lenti jong ki highways, bagi byways karuya jong. Wangel jong kajing yapu lapan kem yofi. Daytang naki palong jing kia, jong ki decorated and expensive hospitals. Wangel jong kajing yapu lapan what again balawai with yourself. Don't wait till tomorrow. Don't go away getting you talk hana go shisha. Yaka internship. Yung kikso na dujok. Haka school kabagyong ka school yung ka dujok. But haka way ka class yaka pala shim haka na ka school yung ka dujok. Daw Belzebul. Rambrai jong kiksoy. Bagi jingkali kawalakali ya gini kiksoy ki badang persyang hada internship. Yang how do we deceive ya ki breu apertai. Kuno ngilapan penjot pensyukur ya ki breu apertai. Namar labun kitingnya seng. Kibril kila smokeman ban lay seng. Labon kisnong malami di Kristan malatay ya ki yung manay. Kunongin syukor ya ki. Gajeng jubab na tinegi ba doon haka internship. Uway hadin uway. Uway wong yaw Belzebul. Nganong yaki banlay haji ya seng. Tangbangan ong yake bakin nom ngay jaga dujok, menjudon dujok. Belzebul wong menom la, ya kaban syukur kunta. Namaruman semu jamu blayu keren naga dono jogi badon ke dujok. Uway paruangan pensyoy yaki ban lepot, haga jengim jongki. Belzebul orang memang tam pada pensyo ya ki ban laptop ki lihat TV gum ban laptop ki laptop man desne. Udon way kusujrit ubadang syurung syen. Baru jubab uang sir. Ngan leit ban pensilur ya ki breu ban leit ji seng. Kam tam di ji seng he. Let's say kumalong mangi yawan artat pamja artat yai pengat artat lek lum lek wah artat ya lek yawan kapnia
wong tang kena gawe wong onda haba khot kala bo modu nong yalak ngan bat triang yake ban man ong yake we apswa kadang don kepor yake nang ta wong man penlerang yake ngan ong yake tek ini ki perlok marjan jong pa marjan jong me nang snoleran ya ka ban let ban kala ka bomot ubelsebol wong god go hilaban syukur ya ki million kinang let dia seng makin boteng ya ka jing kala bomot Nakwa akan negatif sen, tapi nam syak syukur harus setan, ban lerai, ban boteng, ban sat yang le, agak senam ke jomukun angker, ban bau trai unio ban ma, yeke, nanti negi jing palati jom piparo. Ya kabaun saja pihak keduriau kejin kelak kejomo onong kan mau show ya ki popi jongpi pada kesni ya kabaun wan onna habau bishar onong ya pi kasnam jong akala sat ya pi unong ya pi lapan san ya pi hak dinkna hakau beri unong ya ki jangkok jongpi lasat hakau hakau beri. Come ye the blessed of my Father. One pi ki bolak kerku ki jomuk pa jonga. Barnagane ke jini to ya ka second coming ya ka jingwan ka jong utrai jong yo Jisu. Ka ya cho kalong ya ki sip thau ngot ki thai sot ni. Ba ka basmosi kalong basan ngot na pleng jong ki yo chia. Ha ka jingap ya ka jingwan unong lai kore. Kiran sibon ki Kristan ki bayotia haki jingkanoi ki jong soitan ki Kristan ki bayotia haki jingkanoi jong kapot ki Satan ki bayotia haki jingkanoi ki jong bongan ki Satan ki Kristan ki bayotia haki jing snow ha perkai ki bayotia haki jata ka bakam teya ki bayotia. But holiday ganye sang, kadon ka wake up call from heaven. Kadon kajin kersiu chia now play now new kon jong play now new konsoan uong yakine ki kantin to ki joy meu bayo chia to mi nakibayat Baraya pagapot, hagit jing snew, hagit jing tala, hagit jing jot, hagit pot, diba sheke, hagit ahor, dunga jingem. Help, hijoy. Ukersiu, yakapalang haganega samleong. Toki kuseyon. Tokop yakabor. Genter, yakitangkop jongpa. Now toy, over snow. Hakitangkop kaburam. Hagan lagi sang, akhari jepi, ki parabangai behe jong trai. Ubalaya lam top ngai ya ka gospel. To kla ka umod, unsa wan pat ka bainong jong ka don lem badu. But hagan lagi sang, ukhari jepi ki bayo chia, hagapop. What up hadula shai. Ukhari jepi, uong to one side. Shwa baka sneak of a snew can one. Don't wait till tomorrow. A jinyap kalaban wan hagan wan go por. Kalaban wan ya fi kalaban wan ya. Hagan no ka khole mat. Hagan no go por. Baru try hagan go por. Ashwa bon wan haga buram go kraw. Wan hagan ga jin sang assembly. Baru kren na gini kinti. Gini kita kitin di jong Jisu. Mereka ada kitin jangan. Uang tu pelang kalau ngaji ke gospel. Akni ngawan klo. Dan nong jong agak don leban. Badai nong hawe para. Wajah syukur. Yang nak kita kacung di jong pi. Wat leran. Wat buteng. Wat berkat
you Gibril Gidong. Imay Tip, Ipa Tip, Utrai, Tip, Sohkhia, Wong Hanga, Haganega Haganega Kanta, Haganega Por, Hagasni, Gabon one, Ngami Toyapi, Mentawong Hanga, Side the Time Cook Jompi, Pampay the Jim the Jompi, Alakayin Jompi Kala Jot Kala Pay, Alakayin Jompi Kala Pack Kala Pra, Alakayin Jompi Alan Shop. Lakini kijing snail yung gisni jiwa hadlo, lakini kipop ko na siwanyaw, lakini kipor kijang usoitan, nakwa hagan na ganyan seng kabamanta, minduay na kabanta jongfi, minduay na kabanta kayin jongfi, minduay na kabanta bikon sama jongfi, minduay na kabanta jongfi, gilong kmi gilong kpa, minduay na kabanta jongfi, kipara Kristan, minduay na kabanta jongfi, pakinong kibala kloy, pakinong kibala kloy, na kabanta kajing wan kajang utray Jesu. Pankra, video you got on the singing, what happened to crack a manta singing, manta manta, oh, how about Jesu Pao, like a burong the sneak of Hado, then bone given Kalon Yap, then bone given Shepin, then bone given Lanyar, then bone given Kang, then bone given Kotkapan, Yaga Tang, Kajumo, Hagadan Snew on Mami Toy. Om baro ki wong hanga trai yele gitu ki balle ye ka ktin ka jonga o ke ne ka khubor ka dei na ka banta jongfe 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 wada plashai wada plashisni wada phadu ka wai pat je sang manta wangin ye duai utrai ni rap na ka banta jongfe min wai ka ne ka jing ruai o sngo thiang jong ka panang Kapag hot ya ginong pop banwan siya utray. Pagkat banginang raway ya ginagajing raway. Smota. Wat pensun. Yeng kloy. Utray ukot ya pi. Haga kerteng gajong ujiso. Namaham ya pi. Yeng dot jubak ya gajing kot gajong utray. Or utray unlong rengkat lembut pi. Kapalaya lang banwan ya ginagajing utray. Utray tu snakala sawa.